Boleh pi iwe pa iwe, yang subhai pi syakanek amen faithful and true channel. Pada hakan ni kesengi sedang ya ka series ke bertemai berkata kadai kejing ai ya kan ni faith of the early church fathers. But kaya ba kejing keren kejing ai jung hakan ni kesengi kaya ba ngasim nak ni kakot. The faith of the early church fathers. Kan dia thok da William A. Jurgens. Dengan sim nak ni pat mata kasengi ke introduction jong kani jing kren lang kmat de kani ka early church fathers murki ki kpa balang ki ba ningkong lalu ki ba ki spa snem ki ba ningkong ki ba la ai pateng ya ke jing hikai ya ke ba ki apostol ki layo na ke jing hikai jong ujisu dan pikin mau ha ki gospel pi ju yo sngau berbol ni pi pule ha ki tu ki por ya ki ba ujisu u layalam ya kini ki apostol ha jika ba kenja ba kini ki apostol ki la keli jing keli na ujisu per ujisu la batai ya ki jar laka jong habom don ki paitba habom don ki wipat ki senran ki senran paitba berkini ki senran ki bolong ki khat arngut ki lolong kerpang api pule ba ki gospel la thok kumta but hakini ki khat arngut ujisu la hikai ba padai nakane yakane ka jinghikai lalum lang da kitu ki bishop ki lingdok sublai ki ba la long ki senran jong ki apostol ki senran jong ki apostol mu ki bishop ki ba mi pateng but yakane la ai kerteng yakane ka we na kini ki jing tho ka ba nga sedang pata kasngi ka kerteng ka didake kamut ka jing hikai jong ki khat arngut ki apostol but nakane ka didake hakane ka sngi ngisim na kane ka lenong ke baningkong ka didake lane ka jihikai jo ki khat arun ki apostol pada kane ka jintho kane ka didake la lum la lang ha ka spasnem ke ba ningkong ha sispa saupo edi ha ka snem sispa saupo edi labu ba burenti ya kane ya ka didake ban penmi pajba berlasion hakikat kadai ha usnem si hajar praspa prapulai hadin beralap yakane da u philotheos we uba kerteng u bishop uba kerteng u philotheos brienios jenjapan keno ene kerteng philotheos brienios udai u archbishop jong kawe ka diocese uba kerteng ka Nicomedia but ha ka jing tho jong ka spas nem ka khat we ya ka ne ka jing tho la siam ha ka ne ka jing tho ka ba ha ka spas nem ka khat we ka ne kerteng jong ka ne ka thup jing tho ke ba tho ha usnem syajar san phun riu ka kerteng codex Hierosolitanus jenjar ban kono ene kerteng Greek haba la shon yaka la shem no hi ba yaki benta ba bun jong kene ke jing tho kala don kum ke jing sot na ki wei pat ki jing tho henrei om shem la itu yaki ikmut yakene ke didake kumba kilong kum kanuksa lajan baro haka jentho jong ka ditake haka Greek la ban shem na ka kitab bahnyau jong ka apostolic constitution ya ka bala penmi na Syria haka spas nem ka basau nadu ka jing shem ya ka jing tho ka pura da une u bishop u metropolitan u bakerteng u jaj Brian Nios bun ki weiru ki lengkot jing tho but ki jing pen kelak tien jong ka didake la shem
Pada ya kawai ka jingpen kela sekaktin Georgia kalong ke Bapura. Ki jing to ba lengkot. Ki don hakaktin Latin, hakaktin Koptik, hakaktin Ethiopia, hakaktin Syria. Nang ta ki ba don pura de ki ba hakaktin Georgia bat hakaktin Greek. Te ya ke ba ngi siam na kini ki ba lalum ke ba na ke ba kam don pura ki de ki ba tho hakane ka kot ba ngapin ye pi mentan hakane ka kot. Te kalau nong mata kesingi kalau nong ke bandingkong. Te ke paragraf bandingkong la tho ko ne don arteli kilenti. Ka wei jong ka jing im bat ka wei jong ka jing yap. Bat ka jing ya per ha pedeng jong ki ka long ka bakrao. Paragraf baar. Kalenti jong ka jing im ka long ka ne. Ningkong pin e yau blei ubala thau ya pi. Baar. Ya upara marjan jong pi kum ya la dehi. Kini ngilap siam ha ka Bible. Ha ka kitab Deuteronomy long ka bandriu khot san. Kitab Leviticus long ka khat kendai khat pra. Pada kitab Sirak long ka nyau dukhat laipo. Kani-kani kepala siam nak Septuagint. Pani siam ru ha gospel ko Matius long ka arpuar khot laipo nyau hadu laipo kendai bat gospel ko Markus long ka ba khatar khot laipo bat laipo. Ya ka ai ba phim kwa ba kiwe kin le ya pi wat le ya kiwe. Ya kani pada ingi siam ha kitab Tobit long ka sau khot khandriu jingkai jung Jisu halor ulum Sermon on the Mount Matius nyau khatar pat Lukas ndriu laipuwe. Nata ka paragraf ko ba lai. Ka jingkai jong kini kiktien ka long kane. Naba ka jing bah ayu kata ladapi i yakitu kiba i yapi. Hato ki jentil ru kimle kumne. I yakitu kiba isi yapi. Bat pin nom don nong shun. Kini ru ke bangi yok na ka jingkai jong Jisu halor ulum. Ka paragraf ko ba sao. Kendia na kijing throw bat kijing brai ka dok. Ya bangi siam ru na siti benikong Petrus long ka ar khot khatway. Lada uno thap ya pi na ka ngap kamon pai sakawe keliang bat pin long bajanai. Lada lapen bor ya pi banya simer ya armer bat u. Lada don ubasim ya ka sopti jong pi ai ka sopti loru. Lada uno usim ya ka ke badai ka jong pi wat pa pen pai shu. Wat haba pila ban le kumta. Kerkot ke pesan. Ai ya kitu ki papan bat wat dawa ya ka jing pen pai. Naba ukwa ba ya ki jin ai ki jong uhi de ban ai lang habaro. Kini ki jingkai kide kiba ngisiam hai jingkai jong Jisu halor ulum. Na gospel ko Matius ngiken mau ikane ka long ka pesan khot sau pusau khot sau punriu sau punyau na gospel ko Lukas long ka bandriu khot ar punyau hadu lai pusan nang ta susu suk ubreu uba ai kat kum ka hukum naba omdon jingkeno ya u kordit yau ta ubasim henry pat lada usim nabar ba ukurdu umdon jingken nok pop ya u. Henry lada omdei ba uduk ukurdu un hap ban ai jingken balei bat ka ka dau ba usim. Dei ban set along ya u knang bandup tokit na u balei ulale kumta. Bat omdei ba unmi nang ta tat hadu ba undala ban siudep ya ka damli ba khadu. Mengisiam haka Matius sand kat ndriu. Nang ta ka paragraf ku pandriu. Henry sepang kane kalong ru. Sepang kane la ong ru.
to kajing ai isne kan push up ha ki kti jong pi tat hadu papin da tip ya no pi ai tu kene nakalanong kapanikong ti kendiat ni pule ya kene ini kajing kai jong ki apartment jong kapalang but let's say ngan saburu ya kene ka translation na kene ka kwat kasi haka website amenfaithfulandtrue.com let's say pinsapet nang turu ya kene ti kalong ka ba don kam bangi tibru ya kini kijing tho kibadon kibalabu bah da kabalang da ki balang ti kini kijing kai oi kini kijing kai kire kibalasim na ki gospel na kijing kai jong jisu but ngi hang ni kumno kini ki pabalang ki labu ya kini ki jing tho ke bagi la ai kerteng ke jing hikai jong ki khat arngut ki apostol kemut ke jing mut jong kata mujung kata kemut ba kini ki apostol ki hikai ya kaju ku jing hikai baro khat arngut hoi khat arngut hang ni omdei bodon lang bo Judas ma cha Judas ngitip na ka kam jong ki apostol la bujili no da Matias di lalong biang khat arngut ki apostol bat kini ki hikai bat kini labu renti dak itu kiba labut ya kini ki khat arngut ki apostol takadau sa jer kerteng len ai kerteng ya kini ki jin tho didake ngwe ka jing hikai jong no jong ki khat arngut ki apostol kiba la tho labu ya kane house name sispa saupo tu ai ba kini ki jing ai leng ba jong kene ki jing ka jong ki papalang kan yarap ya pi ti sasam lem ya kitu ki ba don kampan tip ya kene ka jing hikai jong kini ki apartment jong kapalang kala ban longru bangi la ban ongru ya kene bakade kai history jong kapalang Kristan kan niam Kristan tingi saya terter mo kene kade ki jing pinmi jing jubab ya ka jing ong jong iwei i parlok ba laong yanga ha ka komen ban ai lemru ya ke kai jong ki early church fathers te kene ke jing sedang ti nganget pi kersan ya kane ba ngin ai hoi nomar ba kalong ka basuk yanga bangan ai aktin pareng mar kalong ka bakloi ru henre na ka panta kitu ki pomsing tu pareng translate ya kane but nga ai shapi ha ka khasi ka ktin lajong ti to try onyarap epi ban ngam juliu ha ka nongrim ka tlong kumno ka ya ka history jong ka niam Kristan hadu hakini kisngi ti kata ngin sapoi kanang ya kisngi kita yo ngin sapoi sakata pengin poi sakane ka juk jongi ka pamanta to try onyarap epi to ngin nang yalam ya kiwei ru sya ka jing sisya pat sya ka tlong jong ka jingej ke ba ngilangej pat ke ba kawan na ujisu sya ki apostol ter syadu sangi